Te ha kane ka video ngan pyni kumno ban shad syrwai khlieh dohkha. To phin donkam u piat, sohlakum, phan, pressben, kujor, sohsaw bad sohjaw bad ka mluh. Te mynta u khiew ngan ai kumtu shi shamoit, ar shi shamoit la biang kum phniang. Ngan ai lut ki jhur baroh khoit ba nga la jer kyrteng. Lada phi la ai ki jhur kieng kumtu phi hap sdieh kumba 2 minit 3 minit. Khnang ba to ka jingsma u bih jong piat kan shoh lut ïa to ki jhur baroh khoit, kan jah to ka jingsma jhur. Kieng beit pat, wat ju ïeh ra kumtu namar ba ka umphniang ruh ka la khluit, u khiew ruh u la khluit, ïoh ki ingkhong, ïoh ki bet na hapoh. Te ngin ap sa ban thep ka dohkha. Te da ka la wan ka jingsma u bih, la jah jingsma jhur, ngin ai ka dohkha. Ïa khlieh dohkha ruh ngin pynkhuid beit ïa ka snap bad ïa ki bniat. To ngin sait, na dep ngin buh kumtu. Te mynta ngin tap, ngin tap ruh ngin tap tang kumba 2 minit 3 minit, ym dei re ba ngin tap slem ruh. Ngin tap tang ban mih ka jynhaw. Peit, mynta da ka la mih ka jynhaw hei. Tang na ka jingsma ruh phi la sngewthuh ka la kham sma pher khyndiat. Namar kine ki dang im lut, ki jhur ruh ki dang im, ka dohkha ruh ka dang im. Te ngin leh kumno mynta pat, ngin ai noh sa da ka um. Ka um ruh mar syn ai, ym dei re ban shu ai kput, ban shu ai ban pynjyllop lut ïa baroh khoit. Ai beit, ym dei re ba kan tap ïa ka dohkha ruh, ai tang shiteng ïa ka dohkha kane ka sien ba nyngkong lei. Tang mar shiteng kumne. To, ngan ai um. Te ap mynta ngan shu kieng da ka siang, ngan peit ïoh don ki jhur mynne ba nga ïeh kumtu, ïoh ki la ingkhong, ïoh ki la bet na u khiew. Te ngan shu pynkhih. To, dang biang lut. Lei lei ra. Da phim ïa smat ba kane ban bam jhur ei ruh dei. Phi hap pyndonkam beit kitu ki jhur ba nga la jer kyrteng nga. Da phi ong ba kane bam bang ta, bam bang ta, shet beit kitu baroh khoit. Te mynta ngin ap tang ba kan mih jynhaw. To ka la mih jynhaw mynta ka dohkha. Namar balei phin da use ïa ki jhur, da phim bam ba kane ruh tang da ne ka umshit ba phi dih pat em, phin ïoh lut ka jingmyntoi jong baroh khoit. Te mynne ha to por ba phi sdieh u jhur phi i uwei na ki jhur ba nga jer kyrteng dei sohjaw ruh wat ju ai lypa ra pat. Dei sohjaw bad ka mluh to dei ha last duh. Ngin ai um biang mynta. Te kane ka sien ba ar pat ym long shuh ban tap ïa u khiew. Namar phin tang shu tap ïa u khiew dei ka jingkhluit bad ka jingsynit hato hapoh em ka lah ban pynpra ïa ka khlieh. Ba ka nang shu pra la myntoi shuh ta ka shet khlieh dohkha ruh. Te kane ka sien ba ar mynta ba ngin pyni pat ngin plied beit ïa ka jingtap. Te phin da peit ïa ki khmat, peit ïa ki khmat ruh ki la lieh. Hangne ka por te ka la ih kane ka khlieh dohkha tang ba ngin shet beit. Namar kam don por ïa kane ka rukom shet. Phi lah ban ïeh slem lei, kata ka dang best. Bad kin da don ba ong, ngin sdieh shuwa ka bang ka khlieh ba la sdieh, em, kato ym myntoi. Phin shet kaba la sdieh ym myntoi ra. Namar kane ka jabieng, kane ka khleiñ na ka khlieh dohkha dei, ka dei kaba phi ïoh jingmyntoi ha ka khleiñ ruh kaba long kaba shait ba khlaiñ ha ïa u briew. Phin sdieh kitu baroh khoit ki tyrkhong lut. Ka bang te ka bang. Tang ba ban ong jingmyntoi te. Te ka da phi shet, bha ba shet im im peit peit beit. Te mynta ruh ngan khñiot, khñiot da ka siang, khñiot malu mala ïoh ka pra. Khñiot tang ban pynmih ïa ki um bang ba kin wan hangne. Peit tang ka rong jong ka syrwa ruh phi la ithuh. Te na kane ngin ap ba kan thnam. Na ka la thnam nangne ruh, mar syn thnam kaba nyngkong ngin ai mluh. To phi hap mad artat artat. Ym dei ban shu ai, nga ka mluh ruh ngam lah ban batai ïa phi katno shamoit, katno shamoit. Ai khyndiat khyndiat haduh kan da bang. Ngin ap shuwa pat shuwa ba kan shu da ka la thnam bha. Te hangne da ki bam bam jhur ruh kin bam tang ïa ne ka umshit ruh em. Phi la ïoh lut ka jingmyntoi. Shu ngan shu kylla noh khyndiat ïa ne ka khlieh. Kane la ka la ih lut. Te ap sa shiphang arphang, da ka la thnam beit phluk phluk baroh khoit, ngin ber mluh. Wat ïa u sohjaw ruh ngin ai ha last. Namar phin da ai noh mynne, syn khluit em, ka jah lut, myntoi ra. Phin shet ïa u sohjaw te mut u lah ban kthang lane Kato ka jingsma ubi jong sohjaw ruh kan jah lut. Te mynta ka la thnam phluk phluk mynne dei. Ngan ai noh ka mluh. Mar shu ai ka mluh ruh ngan pynlip noh ka ding. Nga la pynlip ïa ka ding, mynta ha last kein ngan ai ïa u sohjaw. Da phi sngew da kaba don da ka jingsma uli na, da ka jingsma kyrteng na, ha ka por ba phi ai kumne shuwa ban rah, phin da bam shibit ruh kan sma pyngngad. Kan jah lut ka jingsma kyrteng. To. Phi la ïoh ka syrwa kaba shait ba khlaiñ. Te haduh mynne kynduh biang ma.